Welcome back my YouTube channel. Kumno ban phah kylli samla ha ka ktien phareng. Love story short speech. Lada phi ïohsngew jingmyntoi na kane ka video, wat nym klet ban share lem sha ki paralok lane ha ïing ha sem jong phi. Wat nym klet ruh ban like, share and subscribe ïa kane ka channel. Ale ngin ïa peit ïa kane ka jinghikai. What do you think about my proposal? Khasi, kumno phi pyrkhat shaphang ka jingtyrwa jong nga? Just give me some time, will think about it. Khasi, ai lad ïa nga katto katne por, ngan sa pyrkhat bha. It takes how many days or months to get the answer? Khasi, kan shim por katno sngi lane ki bnai ban ïoh ïa ka jubab? Be patient, everything comes to you at the right moment. Khasi, ïai shah, kiei kiei baroh kin wan ha phi ha ka por kaba biang. Even though you are not mine, but still you are in my heart. Khasi, wat la phim dei ka jong nga, hynrei phi don hapoh mynsiem jong nga. I want you to be mine. Khasi, nga kwah ba phin long ka jong nga. The first day I saw you, my heart beat. Khasi, ka sien nyngkong ba nga ïohi ïa phi, ka mynsiem jong nga ka kyndeh. I'm happy that what I have in my heart, I share it to you. Khasi, nga sngewkmen ba kaei kaba don hapoh mynsiem jong nga, nga pynsngew ha phi. What do you think? Khasi, kaei phi pyrkhat? I'm thinking about you. Khasi, nga pyrkhat shaphang jong phi. The day I met you, the ways you talk, your express your feelings makes me fall in love with you and I want to be my love. Khasi, ka sngi kaba nga kynduh ïa phi, ka rukom kren jong phi, phi pynpaw ïa ka jingsngew jong phi, ka pynlong ïa nga ban shoh jingïeit ïa phi, bad nga kwah ba phin long uba ïeit jong nga. I want you not temporarily but permanently. Nga kwah ïa phi ym dei tang shiteng por, hynrei uba neh skhem. You are not just my friends, you are my love. Khasi, phim dei tang u paralok jong nga, phi dei uba ïeit jong nga. I want to tell you that I will love you forever, not just today or tomorrow, but every single day of my life. Khasi, nga kwah ban ïathuh ïa phi ba ngan ïeit ïa phi shirta, ym dei tang mynta lane lashai, hynrei man la ka khyllipmat ha ka jingim jong nga. You are mine, you are my love, trust you and I love you, not only today but forever. Khasi, phi dei u jong nga, uba ïeit jong nga, shaniah ïa phi bad nga ïeit ïa phi, ym dei tang mynta hynrei shirta. True love will never fade. Khasi, ka jingïeit kaba shisha kam ju lip rong. Don't forget, like, share and subscribe. See you in the next video. Thank you for watching. Bye.